Kini ke Akashwani Shillong ke khubor ban pulia phiri meri nong ti walang. Kini gilong kimat ki bakongsan jong ke khubor mata ke step. Yakran kamu menteri Rangbado Kari Narendra Modi baru presiden jong ke South Korea Lee Jae-myung New Delhi balasai ke sekolah banyak tres ngaut ho jingmut lang na ke benta ke jingbit jingbiang ha baro artli kiri. Rai ke Sarkar Meghalaya mempendam no ya ke projek Lumpong Deng namar ke jing sngau persya na ki babon ki kenhon. Bala pelung ya ke program ke isyongkon hatura banek buram yang menteri Rangba Konrad ke sangma na ke benta ke jing pentri kam ya ke structured pay framework ke baide ba ketulap kino hikai. Ki khubor ki babnia. Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ula shomi kren kambat presiden ke South Korea Lee Jae-myung New Delhi hakaba boro artli kiri kile menjur ban soy ya ka jingete sekolah banyak tres ngut ho jingmut lang habon kiliang ka bukan thukru eka sports ka lariti bat ki kam ki bede bagi karkhana ren kile menjur ru ban sedang biang ya ki jinge kren ban yo pen klan bat kentiu ya ka jingede ha ka khai pateng na ka banda ka jingkiyo ha ka yo kokot berkumjuru ya ka jinge trelang ha ka tana digital link ba ka India Korea digital bridge umodi uloong baka jinge sam lang ye ki buit trekam ha ka sinshar pat ba padeng ke India baka South Korea klan nang klan cheshu ha ba phai dien chekish post nambalala nakaliang ju presiden Lee uloong ba u yo i ya ke India kum kanang yelam ka banakmat ha padeng ki ri ki badan ha ka benta shathi jong ka perthai uong ba udan ka jing khmi linti ba ka jing angut ban yo e trilam ba ka India ha ki kam ya dari ka artificial intelligence ba ki kam harut nong ban pen scam shu ka jing ate paralok ha padeng kini ki artli kiri bat ka ban yemen toy lang Namar ka jing sngau persya na ki babon ka Sarkar Meghalaya kala shimye ka rai ban pendam no ya ka jing thmu penyeng ya ka 5-star hotel ha daulan nong Lumpong Deng umyam haba pentip ya ka ni unong aiktien jo ka Sarkar MDA uba wailat miki shilau loong ba watla kaladan ka jing pensange no e ka project ha Lumpong Deng ka jing tei ka hotel ha Orchid Lake Resort kan yat bet shakmat kumbala thmu ulai thuru ba ka Sarkar ka buram ya ka jing sngau jing ki palba wala ka tawla ka no ba ki dan ka tu kan ni ki seng san perthai ki bathmu ban shim kabu na kani ka mat ban yo jing man toy ladi ha ka jing jit nong mi khmat thmai ha ki election chiteng samai na Shillong parliamentary seat u mission director jong ka dream u ba Francis Kharshi ng ong ba ka Meghalaya kala sakhi ki jing hiar ha ka jing kni penan kam drop ling ba ka jing pentri kam ya ki jing persang ki ba pher Usyam baboni ki jaka baju jele bah ki nong di drop kham tam ha ki jaka sor kum ka cantonment la kham shim khia da ki la trekam ki bajanai Commission Dream ka don ya ka jing thmu ban bo ida ki vehicle scanner ha ki katu ka netli ki khdop ki bakongsan ban yo te la kam ya ka jing debi an ya uni ujing di basniu ule thoru ba kaladan ka jing trelang bi ki seng bhalang lembat ki kenhon ki ba pher ka bra long shisha ka bor ka baklan ban pen urlong ya ka jing thmu da ka banjur halor ka jing dan kam ye ki jaka sumar ki ba biang na ka banta ki tu ki belang ngop ha ka ni ka jing sniu uba Francis Kharshi yang ule tho ba yamantahi ki dan tangkhat sautli ki jaka sumar bala batha man penyar shushu ya ka ni ka lat ha baro ki district knang ba ka jing persang kan long ka bajaw ka neutrap Aceh National Movement HANM Riboy unit kala ai da ka dorkhas ka office trikam jong deputy commissioner ban phakmi ha ka board district halor ki jing e ki ba bon bi ki nong song snong ha khapot jela ki kendo ka te ka kanhon ka lit banya kendo ka additional deputy commissioner ha ka bala kentu ya ka board punya district ban ra ekran ya kini ka mat ka badan kam sha ka sarkar la ai ka jing pinti kena ba ka office trikam udisi kan sabishar banya ya kini ka jing ot jingki ba ansa shemi ki la trikam banya dai ki nong song snong ha khapot ka HANM kala kenturu banyak trelang bat kinong punya chnong kenang bakan dan ke jing sngau sngan ha kinong song snong ha kapot ka sarkar ka penek jingmut ha ka ban penbiang jingeda ya ki pat ba bat ha ka jokapor ban penek ru ya ka song sok song san ha ki than baya sampun kini gede ka khubor ka bawan chpi na ka Akashwani Shillong Kami ke khubor kawan shpi na ka Akashwani Shillong
La penong ya ka program ka bakerpang bat kepada isyong kun hatura banek burami menteri rambak Konrad Kisangma na ka benta ka jing pentrekam ya ka structured pay framework ni ka jing penwandur bha ya ka tulop kino hikai ki ong baka ni ka di ka sen jam ka bansa kan mau syirta namar ba ka ay ka jing penti kena bakan dan ka jing biang lang ka tre ka ta ka pau ka basyai bat kan salam ru ka jing rap kebakrau ban kentiu ya kajing jong ki hajar mut kino hikai ya ketika program na penyat deka All Meghalaya Fourth Teachers Association Garo Hills Unit bala saki ya kajing wani shimta jong kino hikai na keling kathan rengkat bagi nongelam sorkar haba keranci ki ba menteri orang ba ola pasat jing syai lor ki jing penthamai ki bokongsan ha kapuli puthi ke bala sedang penderekam nadu usnyam arajar khat pra ke bokentup ru ya ke jing pen bhai ki kendon trekam ke jing pen biang ki tiar ki badan kam bar ke jing aji hikai pentibet ya kinu hikai ula berlap syusyu da ke boong ba ki don kumba arfulai hajar ngut ki no hikai ki bla yo jing mentoi na kani menteri orang ba ola pen pau ba ke sarkar ka don ni ke jing mut ke baskem ban pen klan ya ke puli puthi ha kani ke jela kat kom ga jing betha bala yo na katanat kor barri ka sorar India ka Directorate of Civil Defence but Home Guards Meghalaya Shillong kan pelong ya ka civil defence mock exercise halor ka air raid but blackout ya ka bala ai keteng Armex 1 arhajar arpun rio ha ka arpu sautrik uyayong arhajar arpun rio ya kani ka mock exercise an pelong ha bar ki district jong ka jilla banya shimenta da ka kanhon sipai Air Force Army ki kanhon pulit baro ka SDRF Home Guards, Civil Defence, katanat Fire but Emergency Services, katanat jengka koi kekia, katanat Boarding Electric, SDMA, DDMA, DIPR, kidorbar shnong, ke NCC, NSS, NYKS, bat kiway. Ya ke mock exercise Armex 1 arhajar arfun rio an penlong haki arbenta. Haka benta ka baningkong an kentup ya ki jing pen iya ke ai ke bade ben le na ka liang jo ka tanat pen ding ke jing pelat ya ki lanat ba ke jing mare ben pe ya ki beran kam jing sumar kirki ha preng ke lanat haka ni ka thop kan sadan ro ka jing pen sawai ka siren ha ka puar saw beje jan miet ben long ka dak pen kut no ya ka mock exercise haka benta ka ba arpat ka ban sedang ne ro ka puar nyaw beje an sepen sawa biang ya ka siren ben long ka dak bala sedang ka air raid bat la kerpat iki nong shong barok ben penip ya ka lat ha ketika por tat haduk benda rio biang ka siren hadin arminit kebor penyat ya ke East Khasi Hills District kala ai ke jing tha ke badan kamban pen klannya ke jing pet tho at komno ban le hadin ke jing khie jo ke jing pang nyang persit ha ka ri ke ba marjan kata ha Bangladesh labtha ya borok ki school bagi Aganwadi Center bakin pentip marmar si ki jaka ai jing sumar ki ba jantam la ki shem bagi don ki khna ki ba khishit ringkat ba ke jing mi khnyang labanjur ban trelang baka WHO ringkat biki syakri haka tanat juga koi kekia kena banyak penbiang ya ke jing sumar haka por ke babiang ya kita ginang pang ki ba isuba yo nyang persit dan kamban bu la ka jong hadu bakin da yo ke jing koi ke bapura kanang menyada na ke jing yebet la aji kai ru ikinong hikai ba ikinong tre ki ba khmat haka ba dei biki dak kishen jo ke jing pang nyang persit kanang bikin la ban itu ba ban long ki ba pet ngor lapan biang lepai kini kilat rekam daga jing temu ban lap no kam kloi la da ja ba kempang bat ban pen biang lepai ki jing da ki ban kam na ka benta ka jing bit jing biang ha ka kot ka khia jing ki pai ba Karib Hoi Tourism and Environmental Development Forum kala penbena ba an sepenong biang ya kata masale akmen bala tip kum ka nyang tasir festival ya ka ba kambon ki tip ru kum ka nyang World Cup ka ban salong ha ka pra ba khandai trik unai jimang ha yosir ka badan hajan nong khlem Wildlife Sanctuary Karib Hoi Tourism and Environmental Development Forum kanya trilang ba ka dorbar shnong Saiden ban penlong ya kani kata masale akmen katu gani ka khubor kalakun bat kalawan chipi na ka Akashvani Shillong sa Shipor kata ka por prabaji inya sok ka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbu da ka khubor phareng ka por pra katsan minit kani gadi ka Akashvani Shillong sngo bhawan amantai ki khubor na Delhi